Kador bar snong mola meliang ka snong ka palapau nam keleng naga benta ka jingle khoj bar ka jingla ban pen itnat da kirong bapher hakatayo Christmas persnam thamai klasha je ban pediang ga khusnam 13th International Conference on Sustainable Waste Management and Circular Economy and IPLA Global Forum Arhajar Arkulai kabla long hasor ba Mumbai haka Albukhandai tarik menta unai wing Arhajar Arkulai. Ia kan ka khusnam la IT seorang basnong kamula meliang do Consul General jongka Kingdom of Netherlands Ubad di Jong badu President jongka ISWMAW Usadhan Ghosh rangkat ki wede ki kenram ki lendang. Na kani ka jilla Meghalaya la sakhilang ya kani ka jingyo khusnam kani ka snong do Environmental Engineer jongka Meghalaya State Pollution Control Board uba SM rangkat u Principal jongka Synod College Shillong u Dr. RM Lindo. Kasnong mula meliang, kadai kasnong kabadon harilum jantia, kabala bun senam menta, kadai kasnong kabala pau bha hakani kajela, badhaki kat tu kat li ki benta jong kari India, na kajing le khu jongka, bad khamtam haka ayom Christmas. Dei hakum kani kapor baka kring bha yaki pat ba na kaleng kajela banat jingo yakani kasnong khamtam anda la dum kasun beneng, namar nadu ki kengget senam menshwa. Tang hakani ka snong la aban sakhi ya ka jing rakhi ya ka Christmas kalong baro si ayom da ka ba pendai ya ki jing thaba ki balai phojai da ka boarding ha baro ko we ka snong hapo ka jing alam jong urang ba snong uba apmon pachang ba ki we de ki no kit kam snong la ju thung ding bon tan rai ru ha ka leng ki kendong kun slot jong ka ni ka snong pan rakhi ya ka Christmas ha ka rukom ka ba pher na ki we pan leng ba ka jing tre rengkat bat ki nong song snong kum o hasnong jong kasnong mulmuliam apang pau kajing siang men ka bakrau akabangi kum kasnong ni le sa pungkup ya kani ka awat ka bukitam hapo kari India da ke International Society of Waste Management Air and Water ISWMAW hakakijaya Somaya Institute of Management Vidya Vihar University Mumbai, Maharashtra in India. But yakani ka award la sakhi daki bubun tadikiri apa kari haka pertebaro kawe kum ka Japan, Denmark, Netherlands, Germany but kiwe pat kiri ki bangimla banjar kertin. Yakani ka award ka bangila chap kum ka excellent award jong usnam Arhajar Arkulai. Kathong jongi hi kum kasnong at kum u hasnong jong kasnong kabah khamat kathong ka jongi kalong banginang pungkhut chu ya ki saudong saukun jong kasnong ka jong borak koi but kabakham tang nada ki briu ki banambar ki wan ban chmo ya kasnong ka jongi in persangkat bala ban penyekhat ya ki nyut ki bopud la ka jong ki bom ut la ka jong da ka bangi tre lang bat ka DC office of East India Hill district nang ba ka jing jekhya dene ka jing panchampo ya ka memorial kanom long ka basnyu dur than khoblish